Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u khynnah skul uba la tip kyrteng kum u Aiborlang Marwein, 16 snem ka rta, u la khlad noh hashen hadien ba u la shah pom pyrthat katba u dang wan phai na skul na ka shnong Mawten, South West Khasi Hills District. Kane ka la jia mynta ka sngi ka 29 tarik u Nailur 2023. Katkum ka jingtip la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 1 baje eiei, ha ka por ba jur bha u slap, bad une u khynnah u dang rieh slap ha trai jong uwei u dieng kseh ha kawei ka jaka ba ki khot Rampharbah, Mawten, ha kaba u la shah pom noh ha u pyrthat bad khlad noh hashen. La ïathuh ba une u khynnah skul u dei na ka shnong Wahsiej, kaba jngai kumba 7 kilometer eiei na Mawkyrwat, bad uba dang pule ha ka klas 10 ha Mawten Secondary School.